ya sabha ka ai kamat ka jura ba uni iba idang ai jengkren menta haye umdang wan ha umdang bat chamau surut constituency ki bat sawat ong baka NPP bat ka BJP ki ka jo m pai ba kanom long tumta kadai tang ka jing trilang kalong thik kumbay trilang ka HSPDP bat ka NPP pinama ban ong baka HSPDP ka jo bat ka NPP lada pinangon punya pere kita punya peru ba ka NPP kam day ka BJP pide bersutur wan punya per hot ini ki Kristan ngangani Presbyterian lesima pide ka tarik ngila ban naik jinga sai ngangla ban naik procession pi bila ban wan ha ka sinot rei kapalang ka thalik ka don la ka jong ka riti penyat kam kapalang Presbyterian ka don la ka jong ka riti penyat kam na kata kata wat sutu bakla balong baka NPP kadai ka jo bat ka BJP kumbala ya keren menta hak ini parti kabalai keleng ya kali gari kasih jantia kabakam bandong batai tang mangi kita kiba ye ya kari kiba ye ya jat penreo henrai nganong pi ko ki pai ba be ngadai UNPP henrai nga e thon ya kani gari kasih kiba ye ke jogi na kata daw ngamot balong ipi ni pon wat nom sya yalam bakla kumbang ayu i biang sa sen penken mau kato pia song shit HSPDP henrai tang mariakot pila daya babe kalong tek kom kato kijing bot jungi ya kane kala air yo snow bakawan kala air nang ning ya bot ya kala air kalam na persong ya nong rem dawan pai biang nang tai song ong ila bakla dai dum dai kata kadi kijing long jungi tenata kata wat nomba kelas sementara ketika kenti. Lada pikwa baka jela mikalaya. Pikwa baka rikasi. Kandang kio. Artet nang nisya kemat. Jit ya ka NPP. Kapadon ya ka mission. Kapadon ya ka vision. Kapajungay nagpapad kentiu. Ya kani ka jela ka bai ke jongi. Kinong ilampra kiong. Nganong may direct. Kitau ya kata kejingruai kabala penkendek mensim. Ngatarai ladawan ki pra hamne kin yawan bon ki beri bon yang dekwan bar ki kwa syat pala kan mau ke jinruai jongki ka ongkum ni ka rang ka bani kong ka sedang da ka kenden ka bangkum ni ngabha penne la kariti ban em ka jaj benro ong ka to ke jinruai hamne ki nongi lampra nado presiden jongka hado kandidat MP ngalong thi ki dei ki ba ai jaj pa hado ki dei ki ba benek riti ni kita kita riti ni hap ya sabha what to song shit ya ka khoros jong ka jingruai belum maina pana au pra what nom ya song shit kumar na kani nganai ya ka message ka khlan ya kani jan ni lada ka jat ben riu kan song shit tang ya ka jingruai khoros kan mau kalong ka pama ko kinong song snong jong ka snong umdang bat isnong di Marjan jong ka mau sunrut konstituensi